Kubor nakaslem jong Nong Hima. Khyrdop jong kaput atari waga kababeteng ya ke India bat Pakistan kala Khang no sendan ha kasi palai ha kasitarik ujumang arhaja apusan kani Khyrdop kala Khang na baro arliang kibenta hadian baka Delhi bat ka Islamabad kilai selok halor ka jinsha thombor ha pahalgam ha ka arpo artarik uyayong arhaja apusan kabalawan ra ka jingklat no jangki arpun riungut kinong jengok kai ha ka ban na kaliang ka India kala kendo bakani kadai kabalapan kre bat thmu da ka sarkar bam pau jong ka Pakistan ha ka jok kapor ki artli kiri kilaweng bat pendu no ya ki visa hakini kisngi balalet no ki bor sanchar kilayo kurup bat say madan da ki spa ngot ki pad ba kari Pakistan ki bawan ha India lingba ki visa jngok kai ki jing sumar ne kiwe ban pha let phai no ya ki Hakasi balang arpusaw kanta Shwaban Khang ka Khyrdop si spa arpusan ngut kinong Pakistan kilalet phai kabawan ra ya ka jingkhen Shapalat si hajar ngut nadu kasni palai baladep Henry hakano apaisni jong kasi palai hadin balakang ya ka Khyrdop lami ka jingja ka basngo lingo na baka tukat ningut kinong Pakistan ki balapha da ki bor immigration ka India balit phai kila sha pensange na mar ka Pakistan kamshim na play ya ka Khyrdop bar hadu menta ya ka daw baka Pakistan ka klem play ya ka ni ka Khyrdop kampat shai katkum kitolong kubor laong bakaladon ka jinge kan at bat katukat ni ki jingkhang kilaha haba kipat ba kila persyang manmi